Bakhuid, Tong Duai, Nagabinda Kinsai Board, Barbecue, Bardon Hat ICU, O9, Bincoy, Binkia E, Duairo Nagabinda, La Subon, Nengno, Ba Idonga, Jingshiton Bajur, O9, Bincoy, Binkia E. Nomor lain sepak lain usah. Kohimen ko param. Kani kalong Sngi kawa kerpang na kabinta jangi vei pai vei. Kadbang istang
ia ka jingiai lendi badu jisu hakini ki saupo hindri sngi shua ka sngi buram paska tonginang IT ia ka jingang nur jongi hakano ka dur ngin reke ia ka ne ka ayam land nginang duai na ka benta ka jinga penchim ia ka jingrai ka baskem na ka benta ka buram jongotrai nginang IT ru ia baro ki jingang nur jongi halor ki inga sem jongi kam kerpang ia ki himen ki para jongi ki berde ban kala ka bamud ki berde ban wan pai shau trai nginang ban raru ia ki hau trai ha ka ne ka kelip mat lese don bun ki bayid ba toin jongi ki ba jingai na utrai lese ngidang jau mat halo jongi ai ka bor jisu kanang trai kam lemba ka jingia shimenta shirhem jongi ha ka ne ki yukirish Bakhuid ha ka ne ka Sngi Balang Berdpei ha ka bangistang ia ka jingim batimai badu Kris banginang ia kendu ia u ha ka jingim jongi ha kerteng uppa badu kon badu mensim Bakhuid ka jinga jong utrai jongi u Jesu Kris bad ka jingi jong blai lem bad ka jingia sulak jong mensim Bakhuid kindon rengkhat Berdpei baro Rengkat Berdpei ru. tongin ya duai ni duai kerpang naga benta ka jingkala ka bamut kane ka Sngi ka khot ka vering i vei pai vei ben kala ka bamut kum ki nong ni neve ai bangin long shisha ke ba pendrit ya la de minta pan naga benta kane ka jingai ko trai jisu ai hangi ya kane ka jinga ban pendrit ya la de namar ngila yai ha ka linti pasarong pun sin pan ngim shimlas kongo yame pelai lu diangi pelai lu dia ki inga sem chongi na baro ka jimma na baro ka jing sniu na baro ka jing sarong jingim bangin yai ya ka linti jame bu ya ka ne ka jing duai na ka benta ya la de shime bat kum juru na ka benta ki inga sem chongi na ka benta ka balang baro ka we na ka benta baro ki bangi ki bala jingai na ujisu to ai yangi ko trai bangin la ban stang da ka jingsha jingit Bakhuid ya ka tuma mensiam kum ki kristan bakunda haba ngi yakun persha ya ki jingsuniyo ke bakta ya ka mensiam en yarap yangi da ki atiar janga jinglen lade da utrai jang yu Jesu Kris ukun jame uba im bat sensha rengkhat badme ha ka jingelang ka wei jang men sim Bakhuid uble junom la junom Amen. Kajing puli na kikitab ujawel nang itulupa. Wat menta kumni uong utray. Tuwan pai syanga nadu kadunut jongpi. Da kabasya jingit, da kabayam, bada kabakhuslay. Bat tokad ikidunut jongpi, om yekijan jongpi. Tuwan pai sya utray ublay jongpi. Naba ulong ubasbun, bat ubaisin ay. Ubasuki ban bitar, bat ubakerhay kajing isin ay. Bat ubom bunut. Ay batip lada un pai biang bat un le jem bat un i ya kajing kerku hadin jong u kajing terwa bada kajing bam bat kajing terwa bada kawan na kabanta utrai ublay jong pi to put ya katuroy hasion to pen kentang ya kajing sha jing it to khot ya kador barba Bakhuid to lumlang ya kibriu to pen kentang ya kakanhun to pakwan yaki temen kisan to lumlang yaki kena wat yaki kunlung badang boy to unong let kurim unmi nalaka kamra
bat kanong leit kurim nalaka kamra thia. Hapadeng kesingkup bat kaduan. Tu kilingdo ki menteri jong utrai kin yam kin ong. Tu isin ya upa jong me kutrai. Bat wat penlong ya kajing yo pateng jong me kajing syar ki ben. Kajing kenshi hapadeng ki jaj ben riu. Balai kin ya ong hapadeng ki jaj ben riu. Hae uta ublay jong ki. Te utrai ula ngopang nut yala kari. Bat ula isin yala upat. Kaktin jong utrai. Nakasamsan puway ka ng bajing ribay, news pa lay pupra. Nakasamsan puway ka ng bajing ribay, news pa lay pupra. Ngiribay ka antifan ka baningkong. Kajing buli nagishti paar Paulus Bakhuid si Kristan Korin. Ko para nilong kinong lam ktiin nagbantao Kris, lakumba ublay kuntu dangi. Ngi karpat yapi hakakarteng ukris, toya sup pat ublay, nabana kabanta jungi, ulapan long pop, ya uta ubam siyam tippop. Kanang baha ngin dup kalalong kahok chung ublay, da kabayat lang, pad namar kata, ngi karpat yapi pan ompriang leno ya kajinga ublay namar uong ha kaya kababyang ngalasya skor yapi pan ngalayarap yapi hakasni kajing penim hakmi mentaken kata kaya kababyang hakmi mentaken kata kasni kajing penim kaktian jong utray Isungo iya ublay Subaying Kutray, batu ay kajing kaman ba kajing panim jong mi. Yaro
Utrai und on Renka Berdpei. Kajimpuli na ka Gospel Bakhuid kat kumbu Matthews. Kaburong may utray. Ujisu ula ong halake sinran, to sumar ban omle ia ki kam hok jompi, hakamat ki briu ba endup yo I daki. Namar, lada kalong kunda, pinom yoshu ia ka bainong na upa jompi uba habeni. Kunda, haba pi aisine yano, wadaput tu roy hakamat jompi. Kumbale ki arsap, hagi sinakok, bat ki surak ba endup ya ro yaki daki briu. Shisha nga ong hapi, kilayo yala kabainong. Henry habab ya isene, wat ay ba kakti kadiang kantip ya kaba kakti kamon jombi kale. Kanamba, kata ka jingay isene jombi kalong hakabari. Badupa jombi uba yo I hakabari, unsiu kiliang iapi. Badhabapi duai, wadlong kum giarsap, namarki id benyang baduai haki sinakok, batki dong jongi surok, ba endup yo I yaki daki briu. Shisha nga ong hapi, kilayo yala kabaino. Pipat habapi duai, torung hala ka kamera, batakang iya ka jingkang, bata duai ha upa jompi, ubadon ha kabari. Badupa jombi ubayo I ha kabari unsiu kiliang iapi. Badhaba pisha jingit wadles ngosi kumgi arsap. Namar ki penran yala ka kumut ka kemat bakindupa usha jingit ha kibriu. Shisha nga ong hapi kilayo yala kabaino. Pipat haba pisha jingit tosle umpinia yala ka kali, bata yala ka kumut ka kemat, hakiwi pat kinum yo I bapisha jingit, light no, upa jombi, ubadon hakabari. Badupa jombi, ubayo I hakabari, unay bainong iapi. Ka gospel jong utrai Jingero yamego Chris. ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ minta kasngi ngistang ya katima ba persya yau bamen nadu minta kasngi hadu kasngi buram Easter ngipen bana ya katima ba persya yau ksui yau bamen kane kalong katima ba jong ka Balang Catholic kumbau Jisu ulayale ya katima ba persya yau ksui lemba ka jingsha shitom jongu lemba ka jingya phalor ka dimbana bandub job yangi baro nagabinta ka hima jongu bale ka yale ya ka tuma persya yau bamen jongane ka parte kane ka longa ayom land ha kane ka tuma ba jonga ayom land ki atiar kabangi pindon kam kalongka atiar jongka jingid. Te habalong kumta lend kalongka por jongka jimpenti mai jingid. Jimpinep iya ka jingid. Ngi pinep iya ka atiar kaba ublay ulabu hapo jongi kaba ujisu ulabu hapo jongi lempa ka jingsha shitom lemba ka jingduai, lemba ka kam isine, lemba ka jingsha jingit. Kabamut, Lent is a time of love.
Nagataga daw ko himmen ko para ladang is ngautu ya kane artili kipang ngistang ya ka tumaba persya ya ubamen da ka jingid nginum sngongia ban sya jingid nginom ting ban sya jingid nginom kunyum ban sya jingid namar ka jingsya jingid kalong ka da ka shin jong ka jingid jongi Henry ladang ipet ka jingsya jingid ka jingduwai kalong namar ka jing ka ain jong ka balang te pinsastang ban sngongia namar ngidon ka po jongi ka jinglong banyale persya kano ka ain habadon ka jimpurking ngikwa ban riagt te kane kalong ka jingkot jong ka balang yang iway pa iway minta kasngi bangide bandon ka jingid ka batte yangi kane kalong ka por jong ka jimpente mai jingid jongi badu jisu namar habau jisu la pende mai ya ka jingid jongu badngi badu blai upa ula ong kopangan yale ya ka tuma naga pinta kini kikun gi batalot minta lemba ka ayam lend mangi ki kun gi batalot ngi yaso lang badu jisu ban job halor ka pop halor ki jing talot halor ki jing duna da ka ba kla ka ba mutna ki pop jongi haba long kumta kane ka long ka por jong ka jing kemen yangi namar ya or ki kam ka bangile nadu barit hadu ki bakrau kalong ka daka shin jong ka jingid Nagataga daw mine min step piwan mungut warlada ngistang hakaju ka por pilalaban mare pilalaban sautu kane ke jingkriat kamlong eye hendra ki ve pat kisngi nagabinda jompi ka don jingkriat nagabinda jompi pidon kimpim laban kisngi rat hendra minda pila ki bale namar lada don kamon ka don ru ya ka lendi kabamut ya ke baro kabang ngiyong kiwe pat kisngi ngishu tok namar ngim don jingi du jisu lada ngi don kane ke jingi du jisu man la kasngi man ka step ngilas tang ban peni ya ke jingi jongi kumne hi kane kalong ka dakashon ke jingi Pilas auto, pilas tang banyale ya katuma. Lada pilas auto, kumba la pi ki kumne, kumba pila wan kumne, pide ban shimdi rendi ya kaneka jingle niyaman kasngi. Kanamba kaneka jingid kan roy hapo jobi. Kohimen ko para ka ayom lent kalong ka por ka ba kerpang ka ba uji subuh hakama jongi pangin peni jingir jongi. Nagataga daw habang iyong kiar na ka jimbam do ngile namar ka don ka jingid hando habang iyong siya jingid ngile namar ngisautu lempa ka ne ka jingle ka don jingid hando bad habang iyong late mas ngisautu nga haban late namar nga don jingido jisu ngam late namar nga ting yano namar nga yid yaw jisu namar nga yid yaw jisu hadu kata namar ula yid ning kong yanga kane kalong ka jingkot jongu jisu yangi ladapis ngautu ya kane pinum long jaitu shu ha ka jingmane yaw jisu ladapim sautu ya kane pin senang jaitu shu namar baro ki jingle niam kababu ha kama jombi kalong namar ba don ba pin bor yangi ka jingmane ujisu kadeban mi nakadonud kabalait luid ka ayam lend kadeban stang ha ka jingim jombi dakadonud kabalait luid kalam kano ka bor na bar kane kalong ka jimmane basisha ladangi peit ngam shim ko aban karan sya pang jing duai baro mapipilang banduai namar ka ayam lend ka kot yangi banduai ban leisne ban sha jingi le isne ru bauro na pdeng jombi pilang ke bakeloi habadon kam pi koloi ban se ya ka pisah ka tengah ban yarap ya ki baduk ban yarap ya ka kambala
Piro pinang banduai. Henry kaya kabaduna hangi kalong jingsha jingit. Bat ka jingkin dia na ka jimbam dok. Kane kalong ka jingduna palat ha ka jingim jongi kikun kasi ha ka jimbane jongi. Te habang ipit ngalakwa ban pinsyaya pi bale ha kinigis ngiru ngalahikay siya pa ang jingsha jingit bat ka jingin dia don bun gibru kilakino yang ngam taray ki de ki kristan lese kilong ki kristan blem lese ki bawan ujor persya yang ha ki comment jong ka video henry ngakwa ban pinsyay shushu halor kane kapang lada ngam ong mga ngadon ka jingit kali ban pinsyaya pi bale ngi don kam ban sha jingin ladang i pe dia ka bible baroka we don hinyo po sin ha ka bible ka kran sha panga jing sha jingit pat ka jing duai hinyo po sin ha ka bible ngilaban lap but ladang i pe ngilaban yoi ha ka kitab exodus laipo sau arpo pra ngius ngo sha pang moses ulasa saupos ngi saupo mit haulum sinai Kalambam kalamdi eye banyoma dia utrai saupus ngi jangga jingsha jingit jongo Moses kalaban yoyi haka kam kitab Exodus nangda ter shushu ladangi peit yake jingi kai halor haka kitab Esther haba Mordecai ula wan banitu yaka Esther peit ke jait ben ri jongi kadon ha ka jingma lada pim le eye na ke liang jompi pi ha ben kit kali na ka ben da ka jing jot jongi ke jait ben ri Israel ka Esther kala karpad ya Mordecai peit nga ba ki shakri jonga ngin sha jingit laisngi kindu ye ki pait baro ba makiru kin le kaju kin sha jingit laisngi kalambam kalamdi eye nagavindaban palay lord yakari jongi bangitip kala urlo nang dalarang ipeit haka kitab Nehemia linong iwe ngiyos no Nehemia uyam snowsi katang halor ki jait benri Israel namar kim don imeneshu kila duno yaka jimmane ubale nadu kapor la pinjot yaka temple badu Nehemia ula snowsi ula ja ummat badula shajingit laisngi kalambam kalamdi badu siem ula kili balepi snowsi katne badu ong nga snowsi namar ki jahit ben riujonga kila du lad ban mane ya ubale nadu kapor la pinjot ya ka temple ka jing saiso jonga jing sha jingit kala urlong haba ubale usiem ula hukum ban tebiang ya ka temple nang daladang ipeit biang habon ki jaka jonga Bible kamda me Samuel baar kaba kadlay ngipuli u David usiem ula shay jingit hinyusngi namar ba ula skawutu ula lepop ula klim badka Batsheba badu ula skawsi ula kendit ula shong ha Berdpei ula pong yaka giant berni badula shajingit badula duai ula ang hakamatutray ba undup map yaki pop jongu badu try ula jubab ula kindiu yaka nam kaburom wat lada baulong nompop nagapinda ki nompop ka jing shajingit bad ka jing kindiana ka bamdo kalong ka por jong ka jing saiso ladang imle yakane kumnong inyo yaka bor kabakerpang na utray. Bad nang ta ter ladang ipet ha ka kitab Daniel kabashipo ar badlay ngipule ba u Daniel uladon ka jingang nut palad halor ki jait ben rio namar lasha ring par yaki na jingay na kasnong kataw ki don ha Babylon kim doni mane kim laban mane ya ubale u Daniel ula ula nam bad ula raiban shajingit arpo uwesngi lai tayo bad haba ula raiban shajingit omde ba shimla bam eye ula bam henry kaya ka ba ula le kerpang ula ngam shim bam jimbam bang ngam shimla bam jimbam bang but ne kano ka do ne di yaka wine
kumno ula sya jingit, shimla bam, jimbam bang, ne kano kado, ne dy. Kabamut ula kiar nakaban bam do. Katno sngi arpo ngi nakabenta jongi kalong saupo hindrius ngi ladangi kain lang barok ini ki por jangka lend. Ladangi le kum kini ki kam kalong kaba seiso. Nangta ladangi paid biang saupo sngi u kenra jongi u jisu ula shajingi. Kabamut shimla bam eye, shimla di eye, bad shimla bam do. Saupos ngi shua bawon pen banaya ka kubor babayangi shua bawon stang ya ka lendi ya ban penim ya ka perte ulash ajengit saupos ngi don ki priyo ki kli hangno la to ban banum bande ban shajengit ban kindia na ka bam kini ki kindin ka bas biang na ka binda jongi ban stang ya ka ne ka tuma persya ya ubam men na ka taga daw ko himmen ko para habang alaong kalend kalong ka tumaba ngi yale ya ka tumaba dakane ka rudur omde dakaba ra kano ka atiyar henre ngi ra ya kane ka tiar atiyar jong ka jingid kine ki jingsha jingid kalong ka dakashin jong ka jingid habang ngi penpao yaw jisu ngi it palat yapi bad ngirung ikwa ban yasrim bad me hakaba melele Nakataka daw habang ipuli na ka kitab kawe ka kot kaba ki apostol kila to light no ya ka Bible ka didake kalalong ka jingto kaladon hakas spas nem baningkong haka didake haka lindong kaba pra ki apostol kila batay ya ki kristan ki de ban shajingit hakas ngi ba Sngi basaw bad sngi ba pin kare. Sngi basaw bad sngi pin kare. Sngi basaw kalong sngi balang. Sngi pin kare kalong sngi todi. Ka sngi basaw. Kani kalong ke jingkandu kabang idon haka bu kitab didake. Didake kalong ka kitab kaba kongsan. Bad haka ne ke kitab la batai hangi kane. Henry bon ki bri kiyong hangno don ka jongrimban shajingit. Ban ka abang ideben sauturu didake kalong ka kot balato haki kristan hakataka por omdon kinu ki kinhun kristan tang kawe ka jait kristan katolik but nakataka daw ko himmen ko para habang ipuson shapanga jingsha jingit but ka jinkindia naka bam do ideben shimkia bahaya kene ka kam bad don ki priyo kiyong ujisu ang habadon nongleit kurim bale ngi ki shakri ngi don kam ban shajingit henre hakene gospel kaba pule mindakas ngi usngo ayu ujisu ang haba pi shajingit ujisu ang shimla ang lada pi shajingit ujisu ang haba pi shajingit that means when you fast not that if you are fasting kadon ke jingya per na ke ne arte liki ketin danem de haba pisha jingit ne lada pisha jingit ujisu angumno haba pisha jingit pimde ben pinpao paid ba pisha jingit henre ujisu angumno kata ka dakane kendin kabamudu jisu kimilindi ni sha jingit jisu kwa bangi sha jingit badu jisu ang habang sha jingit kae ke jimman toy habang im pinpao paid ba Mano badon ba yoyi uppa yoyi bari ujiswa uppa baleng shai jingit ban penpao ye ke jingir jongi ha uppa bad hapa uppa yoyi kai ke jimmandoi kaba ujisu la ang ke jimmandoi nakabinda ki ba sha jingit bad ke ba kindia nakabam do kalong unsa siu yang ida ka bainong kane kalong ka tin ka bangala pule hakane ka por jisu ang haba pisha jingit light no uppa jombi ubadon hakabari but uppa jombi ubayoyi yakabari unai bainong yapi kadon ka bainong nagabinta ki ba sha jingit omde kane ka ain kane ka longa jingit nagataka daw ko himmen ko para ni ki kun kristan katolik ni don kam ban shim kiya ya kane nimde ban snap ya kano ka jingi kai bamman namar bon ki bamman bale ngala sautu habang ala ay jingkren haka YouTube halor kane kibawan kinno yang ya kane ke jingkren kalong bammen bale bammen nga ong kadon ka bor haka jing sha jingit ladangi sha jingit halor kano kapang
lada de kalor ka pop jongi, lada de kalor kano ka kaming kamsem jongi, lada de kano ka jingtolor jongi bayid batoin jongi, lada ngi sha jingit ubammen utip un sarem. Te un kangla diangi, un pensho yangi, un kali bale pisha jingit. Bale pi kindia na kaban bam do. Bad unsa ai bun jait ki nia ban pindo jingkermen yangi. Kene ka sngi ko himmen ko para kaya ka bang ako aban na kindu juri pi way kalong stang ban yad ya kene ka lindi. Let's say don bon apreng jombi ki bas ngap yanga pimbat persyang ban le namar pi ong ngimla. Henry ngiha ben sautu ha Egypt kadon kawe ka balang ka bak scam hapadeng bon jait ki Buriu ki bayalay persyaya ki. Namar Egypt kalong ka ri Muslim. Henry kadon kawe ka balang ka bang yung Coptic Church. Ka balang Coptic. Kilong ki Kristan ba shirhem palat. Kam palat iyengi ki Kristan ba don hang nele se. Namar ki yem bad ki yang scam ha ka jingay jongi hapadeng ki Muslim ki ba penjon. Man kas ngila se ngila ben yosngo ka kubar nangdo ki penyap yaki Kristan ha Egypt. But maki haba poya ka ayom land kim bam ka palat ya ka ja bat ki jimbam kim di dudru shisin we u bakha jonga utreha yuye yi la ula kle ha ka sha ya ka dut ula kli ha ka por land pilong Kristan pi kle dut hadu kata kini ki Coptic Church ki practice ya ka land mangipat Wat sngi toding Bakhuid, but sngi Balang Berdpei ngi kalet, kum kalet ngiyong, hadu katno ngilong kibat tolod haga jingay. Nanday enay krenshu sngi toding, enay krenshu ya kiwe pat kisngi, ngi pelong jingkawairu hakane kapor, lada don jingkawairu ngi Bombay, kanji ayu yangi, lada ngim bamdo, kawe ke jimbandoy, lada pim pikiar na kaban bamdo. Namar bapi yung kabalang kala kendu warhikai kadon jimmendoy yaki bam ngetru namar lada pindu na ka do pinsaduna na ka uric acid cholesterol but chini kalong ke jimmendoy yaka med jambiru saupos ngi lada pi kiar na ka ben bam do ka lese pinte yaka med jambiru na ka taka daw ko himmen ko para ngimde ben babe ngimde ben benut ngimde ben ting ban shajingit Persyang, minda usnem. Let's say hadu minda, buon apdeng jongi ngimpat persyang. Minda usnem, baro shing shisem. Pinbana iyaka jingsha jingit, kum nong nineve. Kumbang yusngo na ka nega jimpule, baningkong, na ka kitab, joyal, ula ongkum no, ula bata shaika dariyangi, ba, put yaka turoy hasiyon, to pingandang yaka jingsha jingit, to kod yaka dorbar ba, Bakhuid, to lum ya ki Buriu, to pengantang ya ka kinhun, to pawan ya ki temen kisan, to lumlang ya ki kinna, wad ya ki kulong badang buin, unong lait kurim unum mina ka kamaratiya, bad baro ki kendup hakane ka jingsha jingit. Ngiha ben pinbalin, lada manga bad mapingim kikaya kikon jongi, la shai la shisngi kikon jongi rukin long ki badakait, kalam kano kan nongrim Kristan. Minda ngiha ben stang, kamdame ngi ki bambat mlin ban duai, ngi pat ban mlin ban rakaya kalen, minda usnem, ay bakan don ka jingsha jingit, hakas ngi toding, shisin bam, tang shisin ngam shimlaong pimde ban bameye, shisin bam. Bad shajingit ong yaw jisu ngidon kam ye ke jinga e ke jingkar ko ke jinglai loid ngila yait kumne blem bun snem henring is ngautu ke jingtu wai jongi klam seiso minda da ke jingsha jingit da ka ba pinchong nongrim ha ke jingi kai jonga bible ha ka tinu ble ngistang banduai kane kalong ka jingstang ai bakan don ka jingkala ni yoyi ngila persyam bun sin lese nakabinda jong ikikun Mawkhlam ru nginang stang ya kane ka jingim minta kasngi nadu minta kasngi hadu Easter ngin rake perking ya kane ka binda kindia wadnum ti do hayin jombi nadu minta kasngi declare pi kimiki pa kikun kane ka de ka Portland ngin sa jingit ngin nombam do
ngin shania ya ka perleng lada pimla ban kiar ndaka ban bamdo ti doka kabalang ka kikai lada pimla ban shashu ti doka maximum henry u Daniel ula shimla bam kano ka jimbam bam bad na kano ka do henry lada pimla persyang da ka kiar minimum ya ki do baro jait ki do bau jisun karko karto ya pi kan kenamba kaneka ayam len kalong ka basaiso persyang mapi ki bambat persyang hado minta ha ka jingin ka prepela ke kemajombi duai ha ka men siem jombi bau jisu unyalam yangi ka wei badu unyalam yangi ben pinyeso bad ki riu kendai bad ki apostol bad ki rikuit ha ka bible ki bala penim ya ki jait ben rio ki bala yang na ka benda ki jait ben rio ban yale ya ka tema persya ya uksuit ya ubamen ko himen ko para duai na do menta kasni ngan yale ya ka tema persya ya me kok suit rengkat badu jisu nganum sya ya ki jingsni ban ta yanga namar ngalong ka jongu Kris bad nganlong ru jongu Kris bad ngan yale ya ka tema persya ya me kok suit ko jisu bayit yalam yangi ibai pai lempa ka negasni pangin long ki ba jap halar ke jingsni pangin long ki ba seiso shibun da ka jingit da ka jingkar ko ka jame en yaro ya utrai jisu Kris himen ko para hakane ka por ngin duai kerku ya Berdpei bad ka ba seta haga silang mat jongi kum ka dak ka shinjang ka jingrai jongi na do menta kasni ban yahid badu jisu ban shimkia ya kane ka ayam land ban kindiana ka bamdo ban sha jingit hagi sngi balang ne sngi toding ban duai shirhem naga benda ban pinrem bat pinjot ya uksuit ya bamen haka jingim jongi haka ingasem jongi ni barang ini yang minta ni duai haka men siam jongi baka ne ka jingkorku ya Berdpei kalong shisha ka jingkorku yang ni iwai pa iwai ya ka Balang Bakhuid ya ka Berdpei baro kawai da ka bor jisu koblei mami ubadem shangi habangi penrit yalade but yau bala penjai jai habangi penbiang naga bendaki pop to pendem ya ka skor bas ngusne jame shaki jing tu wai jangi but da ka jing spoon bas spoon to taker hai ya ka jinga jang ka jingker ko jame halor ki shakri jame ya ka ben saber ya uni Berdpei Bakunda kadba kidang reke ya ka Portland kin kirlalong ki babit ben poi sya ka jimpin menda ya ka jingma ya paska ukon jame da ki donod ke bela pen kuit pen suba da u Kris utrai jongim
Ginshim ka na ba jiwai, ka na ba san pusaw? Ka na ba san pusaw? Last
Tunginan duai halakamen siam da ka bapdiang ya Berdpei haslamat bakane ka jimpediang kalang ka jing stang changa tuma chongi idon bon ki jing ha ka jing em chongi idon ki jimpang idon jing shitam idon ki jing thalad babon jai idon ki pop kam jumino nangi but idon ki jimblin basidiu IT ya kita ki ke baro jumpi how jisu minta badong jisu ngakloi ban kongo yame ngalon tolot hadu minta ha ka jingim janga na pep mas ngamju plapop tista ngamju wan duai haba me ai lahat ya ngabun gidukam henre minta jisu ngarai bangen stang tumai no ngan kala ka bamot ngan ki kai ki kun janga ben imya ka jingi ka bate bangen long ke ba perking ha ka jingim mensiam na do minta kasni ta ka barai kumne nginaiti pangitarwa ya ke jing terwa Bakhuid jengi kabami nadu ka donut badap da ke jingi shirhem ya jisu tengin ruai ke jing ruai jing terwa Gen shim kan namba jingwai kan namba lais pa prapoa lais pa prapoa
Toya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga berjumpi. Kalong ka bapidiang hun hau blay upa badan bor barom. To try bideng tikinyanik di chongpi, nagabantag jingero brom kateng chongu. Kajimutoy ngi bega balang Bakhuid chongu barok kowe. Kadba ngiterwa Shonghun ya kane ka jinkinia banstang ya ka porlen Bakhuid. Ngi karpa dia me ko try. Balemba ki jinglen lade but ki kam isune jongi. Nginla ban kiar na baro ki jingsngo baha basuniyo. But endala pen kuid yangi na ki pop en pelong yangi ki babit. Ban pen menda da ka jingriyo bale. Ya ka jing sha shitom jongu kun jame. Uba im but sen shat junom la junom. Amen. Utrai undon reng ka but pim. To kentiu yala ki donut. Tongin aingu ya utrai ublay jongim. Dashisha kalong kabashong hok bat kabade. Kadeti jongi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka. Banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid. Ko blay badon bor bat bam jikut. Namar melabbu naka benda ka jimba jimmiat ki kun jame ya ka por bakarpang bakin penti mai bat pen kuit yala ki donut kramba endala pelait yaki na ki jinkwa basniu kinang ban pendon kam yaki jong kane ka partay haban daduno kramban so kam skem yaki ki jong ka bam jikut bat kumda rengat bat baru ki angel bat ki rikuit ya ro yame ban ki pen bana kalem sange. Pendait kakti jombi pinribale yala de minda pau jisu unang pinseiso ya ka jingang nur jombi karpad nadu ka donun ko jisu hagane ka por ka bakantang pinsle yangi ive pa ive bagane ka jingstang jangka lend kalong ka baseiso omtang minda kasngi henre nadu minda kasngi hadu sngi sai jain Bakhuid ngin yai rangkhat badme ha ka bayale katuma yarap yangi ko jisu ban shajingit hagisngi kabangi trang ban le kumjuru ban kindia baro kini ki saupo hinriusngi bangindup la ban job halor ki jingsunio komensiam Bakhuid pensle yangi bangin nom kinrandin nangne shakamat duhairu nagabintai bishop jongi bilbert marwain ibareke yakasngi kaminda kasngi ba indup yoshushu yakajim pensle duhairu nagabintai mildatis karbani inong yarap jongi bareke yasungi karu pa inang yo jingay ke jingkarku duhai nagabinta ki bapang ki bashitam baro hapadeng jongi ki batiaha ki ICU ba kinang yo bor na ujisu don bun ki balingamin siyam haki hospital haying dashisha melong Bakhuid kotrai katemei jong ka jingkoi barong
Namar katang ikarpadya me, to pen kuit pen kentang yakine ki jing tarwa jangi. Da kabapaya menstriem jame, kum ka umje halo jangi. Bakin kalalong yangi, kamet bagasnam, jangotrai jangi, u Jesu Christ. Haka por baladino yavu, badala ka mons ngobha. Ula pediang ya ka jingsha shita. Ula shim ya upu. Bada ka ba ay ngu yame, ula kedia yawu, badulay halaki sinran uong. To shim bato bam na kane pi baro, namar kane kalong ka medjanga, ya ka ba enaiti, naka benta jumpi. Hakaju ke rukamendala la bam ula shim ya ka kuri bada ka bai ngo biang yame ula ya ka halake senran uong to shim bat dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bat bam jekut ya ka bayan penmi naga binda jambi ba naga binda ki babun naga binda ka jimma ya ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kosnam bakardor jango Chris, to pen kuid yangi, pen kuid ke mensi amadim pen koi pen kiai ke bapang ke bashitom, yada yangi na obame na uksui. Kajing maya jong kajing Markata, ngi ke pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu, ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim, ngi dai ngwaidem, namar melanyu yangi ke babit, ban ya hakama jamme bad ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadya me, bangi ke bayo benda hakamet bad ka snam ukris, ngin long ke bala pinyatele kawai, da omen siyem Bakhuid. Takan mau ko tra ya ka Balang jamme, Kabala priyang hasatala kapartay, bato penjana yaka haga jingit, rengkat bato Francis upa Bakhuid jangi, ubil bat marwain ubishab jangi, bat baaro kilingdo bat kiriniyam. Takan mau lemro yaki himmen ki para shinrang bat kinde, kibala yutiya da kabakarman yaga jimmi pat, bat ya baaro kibala kalatno haga jingis ne jamme, to pediang yaki shaga jingshay kakama jamme, to isane yangi baaro ngi karpadiya me, Parengkat bat kamaria teiso ti Bakhuid ka kami jongo beleng. U Joseph Bakhuid korim jonga ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid. Bat baru ki rikuid ki bala pensnga ba ya me pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jekut bat bangin ro bat pendon buram ya me da u kun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu kallang hamayo blay upa badon born haka jingelang kaway jungumen sim Bakhuid barro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin pendai ka ti jongi ngin pendai ka ti jongi ngi tuwai nagabinta ka jinga kabangi don kam haka jingri blay ai bau Jesu unam pen kantang yangi daga jing duai ka bangit pelong nya do menda kasni hadu kasni paska nilong shisha ki kun ke bayale ka tumarang kat bar Jesu kopa jangim ba ha bening kalong ko ka kapten jame kan man ke ima jame kalong ka mon jame atin daw ko ma bening to ai yangi menda ka jimam jangi ka daga si badama pingi garang khang jame kumba ni ro ni ma ke bale si Padwa dalam yang isya ke jimpen shoy,
Rei terpelait yang naga basuniu. Top light yang ingi kerpad kotrai naga jing suniu barra. Haga jing spoon jamme, tai jing suk jing sign haga sngi jangi. Kenamba daga jing era ka jing sne jamme. Ngi light bara bo naga pop. Bangin yo jing da naga jing jin jar barra. Kat bangi dang up kemelendi yaga jing kermen Bakhuid. Baga jing wan pa jungenong penim jangi u Jesu Christ. Namar kejumi kalong kaima, kejumi kabor kaburom, jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ, may ubala ong haki apostol jamme, kajing sug nga happy, kajing sug janga nga ay happy. Wat pe digi pop jangi, Henry yaga jinge janga balang jamme, bad haga jing spoon jamme, tai hakai yaga jing sug bad kajinga tali kawai katkum gamon jamme, mame uba im bada basensha, junom la junom. Amen. Kajing sugotrai, kandon, barabor rengkad bat pim, Ringkad wat dap kajingi do Christ, tongin yaingu markelia. Hakumi ukun lamboro jango balai. Hakumi u Jesu Christ bala kedia ekamet bala play ekasnam nakabenta banyale katma persya ya ubamen persya ya kapop. Sukito ke bala korsya ka jing kawai jango ukun lamboro. Kamet berkasnam jango Christ kan riang asya ka jing imbang juga. Amin. Ngin siya manamba jumay, manamba arspa niyo. Arspa niyo.
Insyum kaslashi spa dusan. Subhanallah kursi. Kumensim ukris tupen ku yanga, kumet ukris tupen im yanga, kusnam ukris tutendap yanga, kumna kum ukris susat yanga, kujing shale ben ukris tupen klan yanga, kujisu babaha tu shashkor yanga, hapo kujing mong jungmi tu ainganri, washa yanga mengklan no nami, naunong shun baman tada yanga, hatumi kujing ap tukhat yanga, batu ong bangunwan shami, baringkat berkiriku jungmi, Mandup yaro imi junom la junom amen. Hakmi kujisu babha babatang tam ngadam krup hakamat jongmi badagajing terang basyadham jong kamansim jonga ngadubai bat kerpat imi bamension hagidonu jonga ya gajing sngob im jonga cinget gajing kerman bagajing iit rengkat bagajing slide bishisha nag bental kipop bat kaman buskam male bahano kad bahapot ladihi dagajing iit bejeliu bagajing kuslai mesim ngayai pusan kita ke santali gijing mong bokodor tam dagabakan mau tu kiktien ke bau David nang tu lepa la samba la kren shapang jungmi ko jisu babha ke la samikti bagajat chunga ke nyau ke shing jonga baro kaslashi spai we gijing duai na benta ke lindo jungi ko jisu tu pet dagajing smau iet la gijang ke lindo tu benda peki dah kecil syarham ke Bakhuid naga benda kecil kala ke bamut cungki nampop washa wikti belapan selek cungki ken betingin bagi kita man ke Sngi kamet Mawkhlam thok bria cungmi wad ai bakrimiang shinto cungki ken bet jaklia bagi saw kerang nak snam kodo tam cungmi terikoi ke donut cungki bakin ombet perthei namar ke dani ke dak bakin jabning jong jinglong do bapanai cungmi Tugur kui kicing terai jongki bakin sisok kerhai, berai begitu ki bagi syakri hakani keperthai, ki longi ki kicing kemen bagi kicing tengan habening, amen. Tongin niya duai. Toai ba ki sakrament ki bangilayo pediyang kinai jingkalain yangi kotrai kramba ka jingsha jingi jongi kanlong kabame pediyang hun bat kan mentoi yangi nakabinda ka jimpin kia da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rengka bepim Wengkat bakhiru. ngu ya kali jombi karpa jinggar kuna utrai Totese ya kamensiam kuslai ya laki pop koblei hakitu ki badem ngon hakamat kaburom jame bada ke jingi sune jame to pelang ya ki babit dor ben pediang ya kabainong balakular hakitu ki bakala kabamut da ukris utrai jangim Amen. ublei badon bor baro unkarku kardo yapi uppa barukun badumen siam Bakhuid Amen. ki leisuk ban penbana ya ka kubar babha jangutrai da ka jingim ka jompi Ngisu. Sungu yau play. ko himen ko para sa syasin ngapin kan mau yapi kat kum ka ain jongga balang baro ki ba kat sau snem reta ki de ben sha jingit ki de ben kindiana ka bam do ban menda ka Sngi ka bamut shisin bam larapi bam min step pimlong shu ban bam por Sngi ne por janmi larapi pikwa disha shipala ban shi biscuit pilaban le bam min step nanda por Sngi pilabam bam shibun por janmi pilaban bam disha bat kano ka jimbam barit kane kadega jingi kai henre ki kina ngi ladang ngi don jingit ngi yait palat ya ka ain jingit kada ben sen sharam de ka ain ki kinarit ke bas ngotu ngaru ngalaban sha jingit na ben da ka jingit du jisu piru pilaban so tun hem kane kadega jingit du jisu om de ka ain ladang ngi yait ain nginum i du jisu ai jisu nangkar ku kardo ya pi ngakendo ya piru banwan mas man gaste nang ne shakama pindakas ngi pe pilala banwan namar pidon kamon kumjuru wan rosary janmit man ka janmit nadu pindakas ngi nginduai lindi di mana badka sakramen baro wan om de tang ngi toding ngi deben duai lindi di mana kane ka ayam baro ka weng deben puson yaga jingsha chitom
ngakot kerpadi pi baro banwan kumba pi wan kumne ai ka jingi do Jisu kan roi happy kimi ki paro penslori ki kunji bat kum juru kumbang ala bataya kita ka hagapor jingi kai le ya ka ba u Jisu la kan kumleng kar ku Minsyum ka namba jingwai ka namba san bukundai ka namba san bukundai Bakhuid Muhammad Bakhuid Kedunup Kuitam Jisu Kemaria ke kami jangan jeng sengolam Hagateng pa Bakhuid Muhammad Bakhuid Amen Eni roh yo Jisu Christ